Voice of the People Party kakwa ban penpana shi paitbah nong shong shnong hagri hasi jaintia barok kawi ba haka jingkdu ka bakirki kala shimmi karai ban sedangno ya ga jingiakhih paitbah persya egani ka sorkar ka mutlak ka sorkar ka ba pechiliang khmat bat ka sorkar ka ba nyubing ba nyupo ya ga jai benri kidon shibun kimat kiba ka party kala rai manra shiki paitbah ka ba kentuk ya ka rukom trikam jong ki DSC bat ke MPSC hagde ba ka thungkam thungcham ka jingiakhih kai hagde ba ka mariang bat kumjuru ka jingiakhih penksan bat jingiakhih pene juga sorkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang la penpau bashen ngin haban sedang ora ka jingiakhih paitbah ka batenge ban pen ko ngu igani ka sorkar ban penbe yakini ki jingiakhih kiba kum ka jat bering ya kendo nadu ki bring ki basong shi jaga khapot ban iso ba kum ka party ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing penshai jaga sorkar denmar kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jingiakhih daga basdang ban pelong ki jinglang paitbah ban jing penshai paitbah halo ki mat ki babon ki ba ka party kan penbana bangi donkam bangin sumpu kum ka jat menriu bakani kalau di kapor ini bangin yang rangba kenapa kijing penjat ya gari ba ya jat menriu kanum beteng bat bakala manonra kajing yada nagabanta kilongdin ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ba ngakhot yaki paitbah jungri hi barok koi bakin mi paitbah banwan ban snap dala ki jungi skor yak e ka bangi kum ginoilam ngidon ban pensha haswa bangin penjur bat pen khlan yak jingiakhih paitbah pan pen ko ngu i ka sorkar halor ki mat ki kirki ki mat ki donkam nagamata kari bat ka jat hi barok koi ka jingstang jogani ka jinglang paitbah kan sedang haka arpu artrik kabalong gesi bang daga bangin pelong ya ka jinglang paitbah ha mapran hakapor arbiji hakani ka jinglang on penshai ya kita kimat ki bakta ya ka jat benriu bat ya rihi barok kui so sai jisin ada kerpat ya ki paitbah bakin mi shakmat kum kadak jong jing kersha ya kani ka jing stang jong jingiakhih ka jungi ban pin ko ngu ya ka sorkar bat ngin letru keleng ban penshai ya ki paitbah hashwa bangin shim ya ki senjam ki ba e te kumta ka party ka penshai bat penso shi ki paitbah nong shong shno daga ba kentu jure ki bangimdei ban bu por ngimdei ban tengkai ka por ka jing nei bangin mi ban pri ka jinglong kawai ka jingirti halok ni ki mat ki bakta jur ya kari ba ka jat riu